Kalong ke kebapan Sngew Sarong Iaka Balang sasisen ha keba istamla Sawakani Lakiang na kayamus yang kimus yang CMC PARISH Jowai ilawan ra abyang Iaka nam lado ha kerensan peni doksa jong ke World Fitness Federation kabala penlong da ke South Asian Association for Regional Cooperation SAARC ha Mumbai ha ke khatkanda tarik jong benai jemang arja apusan. Sawakani ila Jingjop tengru haki national competition haki senam baladab pada hakani ka kenti ila job sundon haki international competition ba ila yo ya kata kamaksiar haki women's category bikini model. Ila longru BBBP ambassador jong ke district hub for empowerment of women West Jaintia Hills district. Kebakam Sngew tenat syushu kalong ba ide ikentai iban nengkong na kejela Meghalaya ban yo ya ka kusnam pro card holder hakani ke Jingjop ha Mumbai. Kejing yo jong iya kan ka kusnam kan penyo lat shusho ji ban let Yakob no sundon shabar jong kari namar ki bayo ya kan ka procard kim ya de kadan shu ban Yakob tang hapok kari India. Na kaliang jong kan ka channel ngila yo ban ya kren bat ha ko video ka bangila de penmi ha ka khasan tarik jong benai nai weng arja apulai usnem uba yo ya ka kardan Miss East India bat ngila yo ban sakhi ba Sawakani Lakiang ilong shisha isamla ibatre shitom bat minat bha ha kan ka kam kilan met jong ilong ru isamla e bas ngaurit bat iong ru ha ka jinge kren jongi bat bahashwa ba in le ya ka nengkong isdang da ka jingduai ba ka jingshania ha ublei namar detang ublei hi ubalapen poi sha ka thong jong ka jingjop ha ka baye dei bat ki kam shakri ya ka balang Sawakani ilong isamla e bashirhem ha po ka seng samla CMC yamus yang kimus nyang ba ila no senyang shibon ru ha ka baye dei bat ki kam balang ha po jong ka seng Kabalang Catholic PARISH Jowai lengba jong kene ka channel kapan pau ya ka jing Sngew Sarong ha ka bay dei bat kene ka Jingjop ku jong bat ka kitbok kirviang ro yi ban tur shakmat hado ba inda yo sendon ya ka nam bat ya ka kardan world champion ha kene ka jing elek kai jong